Kajingja kaba sngau shirke bat kaba sngau si kala power the na rut jongka nongba Bengaluru ha Karnataka ha kaba la lap ya saungut ki samla bela ki bawan na Assam kibala yap hapo kawe ka kamra kabala khangkardep haka step jong ka sngi sajang ki pulit kila register case bat ki dang tokit ya baro ki engel ki bala banja kentup ya ka jingsuba ba kila sha penhiar mensim bagina ki saungut ki bala khlat la ithu da ki pulit kum ujayan sinte arpeo sansnem karta u Nirendranath arpeo sausnem karta u Dr. Tide arpeo sansnem karta u Dhananjay Tide arpeo snem karta baro saungut kide ki samla ki bade tenrai na ka elaka Lakhimpur Assam bat kide ki benta jongka jajben riu missing kilawan sha Bengaluru ban watkam bat kila sha pentre kum ki nong belasni hakawe ka ying bu mar hajan hoskote kuntup ya ka kam kit bat penhap mar kene ka jingjia kala jia ha ka snong mutsandra kabadon ha hoskote taluk kabadon hapo u put usam jongki pulit suli bele ha khaput jongka Bengaluru rural district hisaungut ki briu ki shong lang hakawe ka jakatre kabarit kabala IY kabadon hajan ka jakatre jongki hakamet jongka sngi thoding kila one phai hadin bala deptre batla ngei bakila shed jingbam hapo kamra haka step ka bebut kim shim la one report na benta ka kam kabala penmi jing ya ki parlok jongki uwe na ki parlok jongki ulalej ban pej ya ka kamra jongki ulala bala khang ya ka jing khang na shapo bat ulala ba ka tadem ka mi shabar maria rung layo I ya baro sangun ki samla bakim khi bat kim snap bat ula khot ya ki pulit jing tokit baneng kong jongki pulit suli bele ka pen I baki jing yap ki de ki ba shujia rengkhat kabala bandai namar ka jing sha penhiar mensim na ka gas jong ka carbon monoxide katkum ka jing ong ki pulit ka kamra kala khang bha bat khang ya ki jing khang la ye thu ba kite ki shinrang kela shet jing shet na ka stove LPG ha ka port met le se ban sngem ban pan kre ya ki jingbam daka jingbam biang ka jing penhiar mensim hapo kamra kil ARB kila ban lumlang haka shimit kabala ban manra ya ka jingduna air bat ka jingring mensim ya kal air carbon monoxide ka carbon monoxide kade kal air kaba klemrong klem jingsma kabala ban paniap briu haka jakabala khang khamtam habaki briu ki yothia bat kimtip ya ka jinglum jong ka hanre ya ka daw ka bat tikna jong ka jingyap ampat la ban patikna hadu menta ki pulit kidang ap ya ka kaipot jong ka postmortem ban ka kaipot jong ka forensic ban lab ya ka daw ka batikna ka bala penlong ya kine ki briu ban yap Menteri Rangba ka Assam u Himanta Biswa Sarma ula pau ya ka jing snau khia ban ula panru ya ka jing tokit ka bapnia da kabaya selok bat ki bor bade pe jong ka Karnataka na ka benta baniyo ya ka hok bat ban phai biang ya ki med yap sha Assam na ka benta ka jing le niam ba khaddu